kawei ka music video kaba la ai kyrteng Satik Siar, kaba dei kawei na ki jingrwai na ka phlim Satik Siar hi, ïa kaba yn sa pyllait paidbah ha ki ïing pyni phlim. Yn sa pyllait paidbah ha ka 26 tarik u bnai February 2022, ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Kid Rina Nongrum Official Channel, ha ka por 5 baje janmiet. Ïa kane ka jingrwai la rwai da u Bah Ram Suchiang bad i Beralda Suting, bad ïa ka video la ring dur bad pynbit pynbiang da u Bah Kid Rina Nongrum, bad ki tyngshop ki puron kiba kynthup ïa u Wellborn Mynsong bad i samla Florentina Sun. Ïa ka riam ka beit jong ki tyngshop ki puron, bad kumjuh ruh ïa ka jaka pynriam pynbeit ïa ka jaka ban ring dur, la pynbit pynbiang da u Bah Wanphrang Kharbuli. Ha thui jingim nga sdang ban jngi, ngam tieng ngam sbit na bynta jong phi. Wat la kular phim ïohi, na phi ngam lah ban kiar, ngan pyndeng ïa phi da i Satik Siar.